Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih bad kaba sngewngiw bha ban tip, kaba uwei u rangbah uba la jah na la ïing naduh ka 9 tarik u bnai July 2020, uba dei shnong trai na ka shnong Lynshing kaba don sha ki thaiñ Mawkynrew. Katkum ba la lum jingtip, une u rangbah u dei uba wan sah trei ha ka shnong Pahamrynñiai ha Ri Bhoi District. Hynnin ka miet pat, kata ha ka 24 tarik u bnai July 2020, ha ka por kumba 8 baje eiei mynmiet, la lap ïa ka met ïap jong une u rangbah na kawei ka wah kaba don ha ka shnong Diphu Saiden, ha lynti kaba leit sha Ïewsir. Hadien ba la ïoh ban ïakren bad u Bah K Warjri, uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Pahamrynñiai, u la ïathuh ba une u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Klai Mukhim, u dei ruh uba wan sah trei ha ka shnong Pahamrynñiai ha kawei ka kper synsar. Une u rangbah u la jah na la ïing naduh ka 9 tarik u July 2020, bad la lap pat ïa ka met ïap jong u na ka wah Umpherli ha ka 24 tarik u bnai July 2020. Ïa kaba ïa ka met ïap jong u la thep hapoh ka byrni simen bad bret ha kane ka wah. Shuh shuh, haba lum jingtip pat na ki bahaïing jong u, ki la batai ba une u rangbah ha katei ka sngi kaba u jah nyngkong, u dang shu dep ban die ïa u synsar uba jurep bad don ruh ka pisa katto katne ha kti jong u. Hadien kata pat, u khlem wan phai ïing shuh naduh katei ka sngi. Na ka liang jong ki bahaïing jong u ki la pyntip sha ki bor shnong, bad na ka liang jong ki shnong ruh ki la pyntip sha ki bor pulit, bad na ka liang jong ki bor pulit ruh ki la pynlong ïa ka jingwad ïa une u rangbah ha ryngkat ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Pahamrynñiai, naduh ki nongïalam shnong, ki seng longkmie, bad kumjuh ruh ki seng samla, ki la pynlong ïa ka jingwad ïa utei u rangbah naduh katei hi ka sngi. Hynrei kim shym la lap dien ei ei ruh ïa utei u rangbah. Hynrei tad haduh hynnin ka miet, la lap ïa ka met ïap da ki longkmie nongkhwai dohkha ha katei ka wah. Kine ki nongkhwai pat, mar mar ki la pyntip noh sha ki bor shnong, bad mar mar hi ka shnong ruh khlem pynslem ka la pyntip sha ki bor pulit ban ïoh leh ïa kaba donkam baroh. Mynta ka sngi pat la pyndep ïa ka postmortem ha Civil Hospital Nongpoh, bad na ka liang jong ki bahaïing hasem ruh ki la kam bad pynthikna ba ka dei ka met ïap jong u bahaïing hasem jong ki, bad ha kane ka sngi hi la aiti noh ïa ka met ïap sha ki bahaïing jong une uba la khlad, ryngkat da ka jingsakhi jong u rangbah shnong u Bah K Warjri. To, kiad kwah ban batai ïa kane ka jingjia jong i rangbah, Bah Klai Mukhim. Te nga nga dei rangbah shnong jong shnong Pahamrynñiai. Te la shong te la kham bun snem hi, i dei ba rep synñiam rep synsar. I long kum i nongrep, im dei trai shnong jong i na teng shnong te. Ka jingtip jong nga ba i trai shnong jong i ka dei na state Lynshing. Te i jah ha ka 9 tarik. Te ngi ruh na ka liang ka shnong, hadien ba ki bahaïing ki la pyntip. Te ngi ïa leh ban wad, ngi ïa paralok shnong baroh ngi ïa pyrshang ban wad, hynrei ngim lap. Duh ha kine ki sngi ba ar taïew jan dap mynta ngi la wad. Te hynrei ha ka mynnin janmiet, ïoh ka phone nyngkong na i rangbah shnong jong ka Mawtnum. I ong ba lap ki briew ba leit khwai shapoh sha wah jong ka Pyrli. Te hadien ba ngi la phone kumta, hadien ngi ïoh phone sa i rangbah shnong jong ka Saiden. Te ïathuh ba ka jia kumta. Mynmiet mar syn tip ïa kata khubor, ngi ïa leit shapoh jaka ba don kane ka jaka met ïap. Te ngi la ïasei, ngi la ïarah ïa kane ka met ïap ryngkat bad ki pulis. Te hadien ngi la ïa bun bha kiba ïa wan ban ïarap lang. Te da ngi la poi mynta ngi la rah shapoh civil, te ngi la wan noh sha ïing. Te hadien pat kata, kine ki bahaïing ki bahasem mynne mynstep ngi la wan lang biang shane shapoh sha civil ban peit ban pynshisha la ka dei ne kam dei shisha ka met jong ine iba la jah. Te hynrei haba ngi lap ba kine ki bahaïing bahasem ki ong ba ka dei ka met ïap jong ita i Bah Klai Mukhim. Te kata hi ka khubor, te kane ka kam, sngewbha ban ai khublei ïa ki shnong jong ka Mawtnum, ki rangbah shnong ba la pyntip ïa nga. Te bad kumjuh ïa ka shnong Saiden kaba la ïa don bynta lang, kum ki samla ruh la ïa don bynta lang mynnin. Ki paralok parajor nongshong shnong jong ngi, bad kumjuh ïa ka police department kaba la shim khia ban pyndep ïa kane ka kam. Te tang ine hi kyntien nga sngewbha ban ïathuh sha phi, te khublei shibun. Mynta ngi la lap ïa une uba ïa jah. Ngi la ïathut, ngi la ïawad da ka shnong da ka thaw. Ar taïew shu ïoh to. Naduh ka sngi ba i jah, mih na ïing i ong ban leit thied duma shapoh surok. I khlem wan phai shuh. Ngi la wad, ngi la ïathut. Ki shnong ki thaw ngi la ryntih lang baroh. Bad da ka bor pulit ruh. Te mynta ngi la ïa lap, ngi la ithuh ka dei u kpa jong ngi. Te ba la kena, khublei shibun. Phi pat phi sah shano? Phi sah lang bad i, phi ne, mon? Nga sah lang shane. Phi sah lang shane. Shnong trai jong phi pat de? Shnong trai shapoh Lynshing. Shapoh Lynshing. Hangne phi wan sah? Wan sah trei. Wan sah trei. Phi ïa trei aïu hangne? Ïa trei synsar. Tang synsar hi. Kiwei kiwei ki kam? To i da ïoh bylla, te katba ïoh da kam bylla ruh ngi bylla hi, katba ïoh, katba ngi